Welcome to my YouTube channel. Mencangawan ra syapi ya kajing palu jong kasang hima sima hapu jong kani kajela ke jongi mentah. Martin yus ngau ya kajing pen bena jong ka delimitation ban ya pen bait ya kaput ya put kisam hapu jong ka konstituensi hapu jong kani kajela ba kisah hima sima hapu jong kani kajela kila ya klip palu ban ya pet seng chane chatai haki kubor kila ya pen mi wat lau kita ki leader ki ba senior ki ba trestom hapo jong kaseng NPP kila stang mi ki kubor bahkan sapet no na ka NPP ben rongko no sya ka kongres na bar ba ka kongres kadang ayo mensim na mar ba ki paj ba kidang I ket kum ka jing yo I hapo ka garo hil kila yo I ba ki paj ba nyong ka garo hil kidang I ya ka kongres le se house nem arajar arposan ban jit election MDC kala ban job lanela ban lead daga kongres ket kum ka jing yo I hapo jong ka jing yo job hakapor ba election MP menta baladea namar batang arung laingut ki MLA hapo ka garo hil usaleng ulayo job bat ula ban penlim ya ka tasang ma ka balayo bat kisau san tem hanre susu ko ong ba hapo jong kane ka silong sidro la yo job MP ka WPP utau dia reki serkon tang saungut ki MLA ru ki la ben yo ka jing job ha po ka election MP nak ta ka dau ba ki wei pat ki seng ki liu I ya kata ka jing rem kuput ba ki paj ba kim itanat shu ya ki lane kim sngo hun shu ya kata ka jing sincha ka jong ki bagi paj ba ki lenya na kata ka daw ba ki wei pat ki parti ki lakwa per ko sya ki to ki parti ki bagi paj ba ki dang I kenang ba kin yo ya so ba job hapo election MDC hapo ka arjar pesan han reket kum ka jing yo I ki jong hapo ka kasi ki jongi kasi jantia kekum ki kubor ki bangi yo me ki balami han re kala ban lead da ka WPP ban yo shan marway lada day haka ki DC lanene lada day haka ji DC reket kum ka jing ko ajo ngaru ngakwa ban job baik tang da ka WPP kanang mangin yo I kata ka jing shan jong kiri lom lada day haka arjar arpusan lane lada day haka arjar pupra MLA ru kanang ba inyo I kata ka jing shan jong kiri lom ket no ka jing penroy penpar mo hanre ka jing yo I ki jonga hakane ka election MDC te ka jing lead ka day jongka WPP la day pipaj ba ya day ya kata ka jing kri jonga sngoba like share but comment mano ban lead hapo jongka MDC election hangamarway ngayo iba tang ka WPP ka voice of the people party ka ba itanat batang kasuru kala ban lead house nem arjar pusan haka election MDC tang kata ka jing o jonga kublay shipo